kum ka jing budin halo ka jing dawa banchna pan he yak surok na weiloi sharani kor lengba ka mausun ram ka arpoi trik nailar arjar pusaw ki nong sinchar snong nong sinchar hima chong thai mausun ram haringkat ka jing sunran ba elvin saukme mdc ka mausun ram ba hm sangpliang amale brim kilawan ban yekendu yusumbon mitrang ba preston tensong ubadeiru umentri badeikmi yak tanat lu di roads habakran jikilat tai kubor ba albin ulai thu ba ka jinge kandu sumbon mitrang ba ka chala ula pentep ba sarkar kadang penkre e ka detail project report DPR ban penkala surok intermediate ya ka te ka surok na weiloi shadurani kor uba albin ulong ba sarkar jala kan mang tengka bat kan penlut pisa na ka wall bank ban penbha bat penkala surok intermediate ya ka te ka surong ngidang suwan kendu ya i deputy chief minister badi in charge ya ka PWD roads but sukmen nakalian kejong i habang iwan ban kendu nakalian kejonga kumu MDC i ba hima badi ex MLA jong kathan ringkat lang bat kinong sisasnong ki NGO but gi sukmen hakani kapor ban pentip sepi ba nakalian jong deputy chief minister ila ai ka assurance ya kaba kasurok nadu na po weloi shadu chapo balat shen kin sanction no but kin sasdang manchna so ka DPR but ba ka project kanya chakmat but ni sukmen ru ban pentip sepi abangi OCE namar ba kasurok kelas news hadu kata nadu na po weloi hadu mosunram but na trompleng sharum but nakaleng kajong i deputy chief minister ru ilai assurance ba menta shen lakut nu slap menta in sanction swa kapisa tang ban yo swa ka repair khnang ba bansuk ya kalit kawan jong ba kanik surok menta nakaleng jong i deputy chief minister ila pentip ba kanika intermediate lane but ya kanika ni suthu ba ya kanika pisa kaban yo mentaru kandi napoka sanction naka world bank approximately ngatrai dukum about 80 kilometer markan kanek surok kan kanek na kan kanek surok sha ka ranikor constituency kanek surok kade ngam kade nadu ka lesing ala bandong nadu ko port independence ka jungi ya ka ba kanek surok insang yo kade bakin kinyat kini ki sipai banlit yada yangi hadu apo kapun te hendre nadu ka tu port hadu menta ka surok kadang nek kunju te mudur pi metalakan no fokus nem te ngi sukmen akan kapor bat ngi daai khublai sisa ya ka sarkar haka jingelam jong chief minister Konrad Sangma bat i deputy chief minister ngai khublai kerpang ye ba hadin ba ka hakani ka sarkar ke MDA 2 ki jing angnot jong ki jing angnot jong ki ba jong ka Bosram constituency sha ngi ilala ban pendet ka second phase ka kadang ya ka project ka khamsuki khandiat hadin nakaleng ka jong iru ila ai assurance ba ila phabudin na u chief engineer joga piludi ba un yakren bari contractor bari trek surok ban company step namar ba ka ditang ka second phase ka ba ngisem jing e sisa ki ba namar ba ka suki plan ka kam ya kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki biang lor ai creation jong menta ubnai ha ta ba u khau yu unia kong undi udai khau plus f u khau fortified u khau 45 henrei ba u khau 45 ba uto ba ai barabor u ya pher ayu uto u khau ba ai barabor umdei u ba kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manta ngi dei ban sngau tu hi ba ka jingbam ki bangi bam ki long ni am ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bom tei ya ka met ka phat jongi ila ban yo ya ka jingpang dunasnam mat ka jing bria ki kman henrei ba uni u khau 45 udan jinge dei kumno yo i ya ka jing tei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jongkine ngin ngat hagi babun ki jajing pa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka kot ka khia ka FSSAI ka batha bau khau ata kamlu kadut bat ke ompnyang bam ki dei bandon ya ke jingbam ki bantei ya kamet knang baha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo persen kini ki jingbam bantei ya kamet
bat la ai kerteng yaki 45 ila bani thu yaki da ka sharp plus F haki Ba, uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne nang nei kong nagani ka daw ka sarkar kala penmi yaki skim ICDS MDM PDS kabha na ka benda upat ba ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan da ka ba ki lapha da ukhau ba bhatam na ka benda ki khna bat kilong kimi ki ba armen dei na ka ta ka daw patang da uni ujat khau ba bhatam ban sam shabaro kilong yeng nang ni shakman tang da ukhau 45 Ba, pikiran ya ka jing shisha Lawan Ra Shafi Lingba Ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya